Aga jingi lekai Champion League ka bahap aga Group E ke Chelsea ka lala ban lim ya ka Milan da lai laganot. Aga ni jingi lekai ke Chelsea ka layo ban penkijar nengkong aga minit ka ba ar peu sau lengba u Fofana. Bat aga minit ka ba san peu reu lengba u Aubameyang ke Chelsea ka layo ban thep ya ka gol ka ba ar ka jongga. Bat aga minit ka ba reu peu ar lengba u James ke Chelsea ka layo ban thep ya ka gol ka balai. Ke jingi lekai ka bahap aga Group F ka Real Madrid ka lala ban lim ya ka Shakhtar da ar lagawai. Haga ni jingi lekai ka Real Madrid ka layo ban kijar nengkong haga minit ka ba khatlai lengba u Rodrigo. Bat haga minit ka ba ar peu pra lengba u Vini Junior ka Real Madrid ka layo ban thep ya ka gol ka ba ar ka jongga. Bat haga minit ka ba lai peu khandai lengba u Oleksan ka Shakhtar ka layo ban thep ya ka shigol ka jongga. Haga jingi lekai ka bahap haga Group H ka Benfica kalaya khai bat ka PSG damar shigol. Haga ni jingi lekai Lionel Messi ulayo bat ki jar nengkong nagabanta ka PSG tang haga minit ka ba ar peu ar. Bat day haga minit ka ba sau peway lengba ka ungol ka bala kumbakla daw defense jong ka PSG u Pereira Benfica kalayo ya ka gol penya khai Persha ya ka PSG. Haga jingi lekai ka bahap haga Group G ka Manchester City ka lala ban penlim ya ka Copenhagen da sam laganot. Haga ni jingi lekai ku Erling Haaland ulayo bang ban thep ya at 3 gol kata ka minit ka ba nyew bat haga minit ka ba lai peu ar. Haga minit ka ba lai peu kundai lengba ka ungol ka Man City ka layo ya ka gol ka balai ka jongka. Bat haga kelamit lengba ka penalty bala shoot da Umares haga minit ka ba san peu san ka Man City ka layo ya ka gol ka ba sau ka jongka. Bat haga minit ka ba nyew peu reu lengba u Alvarez ka Manchester City ka layo ya ka gol ka ba san ka jongka. Habukut ka na jingi lekai ka Manchester City ka la job so ya ka Copenhagen da san laganon. Haga jingi lekai ka bahap haga Group G ka Dortmund ka lala ban penlim ya ka Sevilla da sau lagawai. Haga ni jingi lekai ka Dortmund ka layo ban penkijar nengkong tang ka minit ka ban reu lengba u Guerreiro ka minit ka ba sau peway u Bellingham layo ban thep ya ka gol ka ba ar naw benta ka Dortmund. Hadin ar minit u Adeyemi layo ban thep ya ka gol ka balai naw benta ka Dortmund. Bat haga minit ka ba san peway ka Sevilla ka layo ban penpai ya ka shigol jong ka Dortmund lengba u Nesiari. Bat haga minit ka ba nyew peu san lengba u Brandit ka Dortmund ka layo ban thep ya ka gol ka ba sau ka jongka. Haga jingi lekai ka ba hap haga Group H ka Juventus ka lala ban lim ya ka Maccabi Haifa da lai lagawai. Haga ni jingi lekai Robiot ulayo ban penkijar nengkong haga minit ka ba lai peu san haga kelamit kata haga minit ka ba san peu u Lahovic ulayo ban thep ya ka gol ka ba ar nak benta ka Juventus. Bat haga minit ka ba nyew peu san lengba u David ka Maccabi ka layo ban thep ya ka shigol ka jongga. Bat shwa ban kut ka jingi lekai Rabiat ulayo bang ban thep ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka ba lai nak benta ka Juventus kata haga minit ka ba pra peu lai.